Peçvai kimat pekongsan. Let yuk kejat Menteri Rang Baduk Keriu Narendra Modi Syari South Africa but Greece na kebentar South ni linter on yashim bentar Menteri Rang Baduk haka jengelang BRICS hanong ba Johannesburg. Let jengok ke Meghalaya Assembly Committee on Women Empowerment ya ke West Giant Hills District. Ka jinghiar jong Chandrayaan 3 ha ka slakando jong pnai ka shong ha ka bit ka biang jong lana module but ha ka jinglong jong man ha benai. But play pai ba Menteri Rang Ba ka Jelau Conrad case sangma ya ka office municipal ha William Nagar. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Baduk Jongkari Narendra Modi ulami panle yuk kejat na kebentar South ngi lenter Syari South Africa batri Greece benemen stem. Hanong ba Johannesburg kebetulan hari South Africa Modi salik benishim mentah ha kejengelang ba kata ke BRICS ke bakatsan ke bedai ke kenhun jong kiri Brazil, Russia, India, China but South Africa. Ha kejeng ai jeng keren jong shwa bo unmi na kani kari Modi ulaong. Baka jingelang BRICS kan sa penbit penbiang ki kilat ki kabu ki bedon kam na kabentah kan ka kenhun pan itu ki wei pat kilat kelenti bethamai ki bakilat bani trelang ula ongru baka kenhun BRICS kalabut din ya ka jing trelang kabaklan ha ki bubut kiliang ka Meghalaya Assembly Committee ka bedai halor ka jing pen kupbor ki kinthe kala let yuk kejat sha West Giant Hills District menta kasngi pat kala pen longru ya ka jing lang bat ki tanat ki bedon ki tilang bani kren bani plio jing mut halor ki mat ki paper ki bedai ki kinthe jong ka ni district ya ka ni ka jing lang la lam khmat da EMLA kong Santa Mary Shilla ka jing plio jing mut ha ka ni ka jing lang kala long kham tam halor ki kam ki duk ki scheme ki jing ai jing kershan bat ki kam ki jam balale de ki tanat sarkar paper na ka benta ka bha ka myat jong ki kenthei bat ki khlung ki khna jong ka ni district ha ka por ba kla don ka jing kren la pe tho bharu ya bon teli ki program da ka ni ka committee khnang ba on la ban su tho shai ka jing la tre kam jong ki ha ka ban wan ra ka bha ka myat bat ban pen ku bor ya ki kenthei Karai ban pinhiar kendo ya Chandrayaan 3 hau benai la shai kasi kan shong ha ka jing bit jing biang jong ulanda module bat ki jing long jing man hau benai ya kane la ong da Unilesh M Desai ubade Director Space Application Center ISRO Ahmedabad ha kasi ningkong Director jong Commission Chandrayaan Unilesh M Desai ulapan pau ka jing scam jong bakan ka jing thmu kan sayat kat kum bakila thmu ban kre bat ulapan tikanaru bo Chandrayaan 3 unsa hiar hasla kendo jong benai ha pedeng ka jing bet jing biang ha ka jan me jong ka ar pulai trik unai lar ulapan rap shu ru balada ki jing long jing man jong ka mariang hau benai kim long ki babiang la rubat pen kenria shwai ka jing hiar kendo hado ka ar phunyo trik unai lar Menteri Rang Ba jong ka jela Meghalaya Conrad ke sangma kasngi ni kong ulapli pat ba ya ka office rekam badang shudap te themai jong ka William Nagar municipal ka badon ru ha ka jo ka por ya ki basa dia jing dia hasoil bazar William Nagar ka jing play perda ya kini kala long hapdeng ka jing don lang jong menteri ka tanat PHE Marcus Marak bat MLA ka rongjeng Jim Sangma haba ai jing kren ha kani kasngi play perda menteri Rang Ba ulaong bala dep ban ithu ki jing dawana ka benta ki project paper hapo kani ka jela bat ka sarkar kala rai kutru ban pendep ikini ki project hapo ka por bala dep mang ulapan benaru ba ka sarkar kan sa penbha bat penthamai biang ki school rong rengre high secondary school ka badai ka wai ni school ki bla rim tam hapo kani ka district ban pentikna ba ki lat puli puthi ki khambet khambiang na ka benta ki khna ka seng FKGGP menda kasngi kala let lum ya ki nuksa jong ko na ki san puwai teli ki kentot
bat kala ai tiru yaki syaka jakates jong ke sorkar ban wat benya lagi ni ki nuksa ki penpau ki long ne em ki bebet pebiang bandi ban bam di ki nok snong yaki nuksa jong ko lalum na ki jaka pelang jong ki san puai teli ki kentot hadian bakani ka seng kala yop tiang ye ki jing ujor ki nok snong syapang ka jing jak lia jong ko bala penpoi shikidong bat ki kentot jong ki Let us see what is the outcome from these 51 numbers of tanks. If the result is positive, we will be publicly announce that this water supplied by these 51 tanks, which the organization has collected the sample, is good or not for drinking purposes. But if the outcome is negative, also we will come to the public domain through the social media, and our motive is to ask the government to, if whatever outcome, suppose if it is negative, to ask the government to kindly rectify so that our people will be able to have a good drinking water in every household. Ka kenhon ka batre na ka benta ka yo ka kot ka babit babyang ha ka liang ka boarding. Kalay tre lang bat ka Barefoot Trust North Eastern Hill University, Don Bosco Technical School, bat ki weki college ha ka jingelap ya rio bat pen yo boarding ya ka jala Meghalaya barok we. Ya ka bala ba ka day ka jing persang ban pintre kam ya ka boarding ka bakhot na ka benta ki samla ka than stay la mingi. La kami lentiru ba on sa panlong ya bontli ki program ay jing hikay la ni ki workshop halor ka phang padeng electrifying Meghalaya and exploring entrepreneurial innovation in electric mobility hakini ki khinyat sngi ki manwan. Kini ki workshop kin sa pinbit pinbiang ki samla puli, kinong tauan, kinong sengkam lajong, bat ki wei ki riushimet, ki ba tip jiliu syapang ki rukom trekam ki ba buon jong ka boarding electric, bat ki jengkta ki ba buon jong ka. Mintapat ngine pe ka jinglong jaman ka sim nang shalong. Ka jing shit kalong 8.9 degree Celsius, ba ka jing kriat kalong 0.7 degree Celsius, ka jing singam kau hau kalong prapu prana ka shispa min sep bat kandai puai na ka shispa jan mi. Ka jing hap slap kalong iwei 0.7 mm. Kala benod ka jing hap slap ka ba malumala ki ba bon ki jaka. Shwaban poi shu bukut jang thup ko bor, ngine pe biang sai sien ki mat pakong san. Let you kejat Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi syari South Africa but Greece nak benta South ni lenter. On ya shim benta Menteri Rang Badu Keri ke jingelang BRICS hanong ba Johannesburg. Let jngok Meghalaya Assembly Committee on Women Empowerment ya ke West Giant Hills District. Kajing hiya jong uchandren 3 ha ka slakan no jong ubnai ka shong ka bit ka biang jong lana modil bat ha ka jing long jing man ha benai. Bat pli pat ba Menteri Rang Ba ka Jelau Conrad ke sang mai ka office municipal ha William Nagar. Ti parlok da ki tu ki kubor la poi sub ko jong tu kubor jing menta ka janme hadu mini sham ya pila shak si kublai phi baro.